Ni dawa, ni dawa. Da kemensim basmukia ke HYC penusla circle kalayo ban pelong ya ke jingthang mombati ha ke shipo tarik ujemang arajar arpolai ha parking lot penusla ban longkum kadak ke jing sulem ya ke jing duno ya uwei na kemensim bakodor uba roning nong kendri ha ke tiga jingthang mombati laywan ruban shimenta da ke bahing hasam jong ba roning nong kendri mam kuai ruaru pelai bat kat tu kan ki pajba ki badon kemensim sulem ka phun call ka poi bat de hang taru layo i lasen ka video ka pen kindit yang hadiu kata-kata hadin bang layo yang ni ka kubor ka pen pak yang kreat yang ka jat beriu hibro ka wei ka bidai ka jing sa siat jap jong ni samla ni na kalian ka seng hinyo trap yut konsil ni pen rem mardor ya ki riu transnam ki badai ki bor jang ka an dam ki kato ka nesnem ni yo i hapo ka jing lam jong ka MD government Iyo ba cerita fitang ki ulah piang skopa da udi putih chief minister over day UMLA na rega thanji bade home minister kane ka por kanta samenta haka tengkong hing ka jongu haka constituency ka jongu ka jia ka jing jia ka basausi da ki priu ki badan hakaan ki bartip ya kaan ki ba thong ya uniform kita ki bade ki no ya da yo pu sam nei penban ki blong penban iba wanra ya ka ka penpan ya kret ya ka riwar ka jingi sakano tli ki mensim ki ba koridor sakano tli ki mensim ki ba lui hindang do nang ni sakmat ka jingkali kalong balai kisuki palat ban ai ya kata ka report ban pen wud mano balai ya ka nega kam balai hadu menta yo ba cherisu ngimpat yo ya ka kubor ka sai sipang pikren sane sipang satai nila experience nila de bioi mana kapor Singapore dia jing le tombor ki bring ki badon hakaan ki badon hakabor ki kente ki kalung ki kena jo ka thai riwar ki shifting Malaysia border nakadaw ki sipai BSF ki kiu salat nong skin ki kiu salat daw ki kiu salat garden ki kiu hanu option bang set yo sama ronista nong kendri balai kadaw ayu shimye ka jing kali bat kadaw ayu yo home minister mensuki ban pentip ikani bat ban kemardor balai ki kena kasih fistet penkem bat balai pat haba kila ki beri ke bar pisuki palat kata kali ke jingkeli ke basya yo home minister ubadai udi putih chief minister na kalian ka nyo trip you council menta kamit ka pelong ya jing thamom ti da ka jing yang ka bajar-jar da ka bajajai min pelong da ki ka bajar-jai komang la kren haklat pot thai kubor mamta kami ni naksdang ke jing ki ka bajar-jai ke jing banani sakmat la da kam ulong badda ka batanya ni khun Yin hiar twa jar daga jing start yang ingin japen I daga kam ni sakmat. Hoi damasi nengkong ka por khatway beje ni posteng guptong idon ka jingalang hate selong bat kino ilam jong kaseng kiming ya perkhat kumlo ban ya kane kam. Adin bra idep ya ni jing thangom ti lasai ni lasisi sapek mengilai ban kli ek ki bring ki pakam halor hate selong dekat bat kino ilam barang ba na kaseng ka jong ni. Ni na kaseng HYC. Ya ki bok ki wiang ya ki kerku kerdo ya kini custom jong sama running ya ki bahai custom ki badolang hani ka por kamita khantam ya ilok chungi habang ipet kanu ka mesin tak ka dolut ka jonga ngati pro habang kren bat way na ki bahai jong sama running ubang ya pule lang hang na happen usangi uya thu anga wong badang kumbat artayo na lati kami I jong u kalakhat tang hapo ka shibnai ka jinjia basusi ka ban ha kayin jong sama running kaway hadin kaway mentang kalau ke ikabat kidon hapre ke susi ke batang nganang ma benong syutang kita ke mat kisutu kata Ni dawa ya kahok ni dawa ya kahok ni dawa ya gaji besar ke bahok udah sebut
Nih.